ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakinhon jong Nongtrei bat ki Pulit ka 6 Battalion bat ka Meghalaya Police Academy Police Training School Umran ha ka Henry tarik ubnay no opera arzar arpuway kila sam de ki neps a chiki Longïing jong ka shnong Umran Niangbyrnai kum shibenta ka jing rakhe ya ka lenyam Christmas menta usnam arzar arpuway. Yegini ki neps a la sam chiki temmen ki kro ki badan kam yegini ki neps a ha ka ni ka ayam talang. Ya kani ke jingsam neps aaj kani ka tanat Pulit kan sanang yai petengru haki sngi ki bandangwan ban sam shiki khon swet ki basa ki yengri khon swet shiki jaka bajuri ki temmen ki kro ki badan hapo opor sam jong ka Ribhoy district. Hagani ka sngi ki Nongtrei jong ka 6 Battalion Meghalaya Police Umran ki lapan sngoto shiki pait ba bakin yada yaladi na ka jingyabit ya ka klam jingpang COVID-19 da ka balaj ay inject tika. Kajing yai nanti kaba mengamat api ngila yai lingba o kasnem ki dalam perang dai komandan ki jongi ha kebaya dai bat uni uknyang Jepang kumno kolong kumno kaman bat hadu kanika klipman ke ei kabangi dai bende na kabenta ya kabangin pelai ila dia bangin pelong ila dia kita ki basuma na kabenta ya na kajong kakot kekia. Jerwa. Diola Jerwa. Rain apa? But Mildred William. Mildred. So,